Hadin ki babon ki rushimet ki kenuhun seng balang ba peroper po gajela kumcu ki kenuhun seng pertai kelapan pau la ki jong ki jing ai jingmut alor ka bah thongkam thungjam ne ka reservation policy shaka expert committee ka bakmi penya halor ka ne ka benta ka bakongsan kumcu ka weni seng seng pertai trairi ka United Democratic Party UDP kalami shakamat ban pen pau bat ka bala banjur ba ka expert committee ka deban sha yalam da gajing Khana Sumari ne census data ban poi shagajing sambha kabala ban pedang hapding gijai ben reu khasi jaintia bat garo kane ga dega wei nagi pratli gijing sham gijing ai jingmut ba ka UDP kala ai shaka expert committee ha ga jing shong bisar pai ba reservation policy kabala penkot henen ga sing sa jan khanong ba shlong nagaliang nong ilam barang ba kane ga party ba jemino mautho kala pen pau ladangi yai kat kum gajing Khana Sumari gajing don pai ki schedule try apo ka jela kala keu naga prapo persen house nam khnai spa ni puwei shaka prapandu persen house nam arjar khatwei halor gane kan songhok la daya ka bha kulum lang jungi pai kasi jaintia bat garo on pen keu no na ka prapo persen shaka prapasan persen namar ka jing nang bun ki pai schedule try ai ba jing khain jong Khana Sumari kan yelam lenti ya ka committee bagan poi shaka jing sambha ka bala ban pedang da ki pai kasi jaintia bat garo Susu ulapan pau bagi reservation polisi ke belakang haus nama kenai sepat ni puar kat kum ki kendan kariti sensyar kari kala syakri ya kajing mentoi juga jai benreu bala itu kerpang jong kajela hai kini ki san pui tili ki senam klaim dadan kano kajing ya kan at apa yang jai benreu trairi kata ki khasi jeng tia bat ki garo uba jemino mautho ula ongru ba ka UDP ke sengau bajik thongkam ha ki district kabah ki kam gede ki balak pen bujli kabah ka baprapsan persen na ka benta ki khasi jeng tia bat karo dei ban ai ki nong song snong ki bapura ki banang ban keren ya ka ktin la jong walaupun pauru ba khnang ban la ban wara i ka result ko ba ju ki samla pule kam dei ban don kano ka jing ya pen bat ka pule badru ya ki jaka pule ulong ba ka jing pas ba ka dei ban dei kanong rem ha ka jing jet ki nong hikai khamtam ha ka ktin English bat ka science technology science and maths subject hagi jaga pule de ban bot ya kajing sambha kelumlang ba prapsan persen yi khasi jeng tia bat karo man pen dikenai kajing hikai ka babha ba kinong hikai ki bat betam ula ong susu ula ong ru ha ka bay de professional course kane ka de ban pensiong nong rem kat kum kajing pas bha bat ban ai ya kaset kat kum ka grade balabu da ki jaga pule ki ba ajing hikai ya ki course uba jemino mautho ula pan pauru ba khnang ban weng ya kajing e jing breu ki bat lot kayo akot kum ka nuksa ki BPL nagi pai kasi jain tia ban garo la ban wanra ya kalat rekam ban khamno bun syakini ki breu hapo ka bha baki hap une unong ilam ka UDP ulo ongru ba ka reservation policy bat ka roster system kam dei ban rekam syaki institution ki bayo ya ka grant in aid henry dei ban long bai tek tang jong ka sarkar jila bat ki undertaking kisno rekam ka sarkar jila